Dap da kejing sungo yu Blei hang ne ke janmit ke menta pengalak ben keren ne ke tien ke menta Jong fi ki ba pej ne ke program. Ban ke kwa benong fi ke tien ke Jong Blei ke long ke ba im ke tien ke Jong Blei ke long ke ba Dunbar ke tien ke Jong Blei ka dei ke tien ke Jong Blei ba dan mano bala ban pen kalai ke tien ke Jong Blei. Ba dei hang ta ba ke dei ke tien ke Jong Blei ngin penan buram ke tien ke Jong Blei da ka bangi kongo ke tien ke Jong Blei ba da ka bangi pediang ke tien Jong Blei kum ba ke tien Jong Blei ke keren. Hari ke por ke menta kwa ben keren ne fi. Yang ni kawai ketien kaba ngalalong jingker ku yang abang ngai kan long ke jingker ku ya firu kiba snap yang ni ke jingkren hang ni ke janmit kaba mentang kwa men kren ke por now yanes kalau nang kaba sipau ke dekat kaba arpunyo kong kita ki langbrot jonga ki snap ya ketien jonga mangate nga itu ya ki bar ki bot inga mangate nga ai ki ya ke jing embam jekot baki nom ya jat syok lano ru lemni wei ru onam kene kan that no ya ki na ke kti jonga Ukpa jonga ubala IT yaki hanga ulong ubakam kraw ya baro badom don ubala ban kene kan tet yaki nagakti ukpa jonga. Kani long kaktien ka bau Jisu Ukraine ya kita ki nongbot ki jonga Ukraine ong kani ka long ka jingshi sha wong ba kita ka langbrot ki jong u ki snap ya kaktien ka jong u. Lada fide lang brat jong u Jesus Christ. Lada fide unong bot jong Jesus Christ fi snap ya kaktien ke jong try. But have we snap ya kaktien ke jong try. Pim snap ya kaktien kabla kran shabar na kaktien ke jong try. Fi snap ya kaktien ke jong try na maru Jisu uday kaktien. But day ma u uba kran ya kaktien. But ma u ulong kaktien. But day ma u ubadan ya jing shisha. But day ma u ubadan ya jing im. Bana kwa banong ifi ke janmit ka menta nga kran ya kaktien ke jong Blei. U Jisu wang ini kaktien. Baki lang brot jong ki snap ya kaktien jonga. Lalu fi snap ya kaktien ke jong try. Fila le bahai la de. Lalu fila snap ya kaktien ke jong try, fila kerkui la de. Lalu fila snap ya kaktien ke jong try, bom tang bechu snap henry fi kango ya kaktien ke jong try. Om tang bechu kango ya kaktien ke jong Blei henry fi da pendam, fi da penrit, fi da shifting, fi da kenyo ha kaktien ke jong Blei. Namar kaktien ke jong Blei. Kalau ka badan bor hado kata kenal ya kene. Habau Blei Ukraine ong to long ka jing shai kala long, ba ka jing shai kalalong. Menagani nang pa itu Hadron Collider. Kajing day tam kum to ka Bantei ki ong bakan sa kalong sa ka wepat. Ngamudur ya ka bor ka Jong Blei haba Ukraine ka ya tengko. Bagani ka jing ya tengko ka ktien ka Jong Blei ka penlong ka Bantei kat kani. Ki scientist kong ka Big Bang Theory hinreng kwa banong ifi ka ktien ka Jong Blei ka penlong ya ka ta ka jing Bantei ka ba kraw. Bo to long ka jing shai kalalong. Kastat ka nong jing shai, the speed of light kastat palat. Man kwa banong ifi ba kaktien ka Jong Blei ka long dan bor do kata. Lalu snap ya kaktien ka Jong Blei, kaktien ka Jong Blei. Kalau ka ba dan bor man penlong ka jing shai. Lalu snap ya kaktien ka Jong Blei, u Blei un ai ifi ka jing shai. Ba ni ka jing shai. Kan penlong ifi ba fi nom ya chu ka jing dum. Kan ka kaktien ka Jong Blei haba ka dei ka jing shai ka nom penlong chu ifi ban fi shiat, ka ba rumah na ka ba artatin. Kaktien ka Jong Blei ka dei ka jing shai. Dehing ta baga David Ukraine ka sam shis pa khat khandai ka dekhot ka bashis pa san ong baga ktien ka Jong Blei ka dege ka ktien jome ka long ka sharak ka ktien ka jome ka long ka ta ka jing shai ka long ka sharak ki jat ka long ka jing shai ka lintiat ba kwa no feel la fi don ka jing shai ka jong try la fi don ka jing shai ka jong try finom so ko slide show ka jing im ka jong fi don ha ka jing shai ba ha fi don ka ktien ka Jong Blei fi don ke ha ka jing shisha jong ka ktien ka Jong Blei ni ki sngi bon ki bri ki ting ya taw adhar ki ting umrat klau ki ting ki baro re kwa banong fi ka ktien ka Jong Blei ka ong ni kita gilang brot jong ki skap ki ktien jong ba ngaru nga itu ya ki la fila snap ki ktien ka Jong tra itu fi la da fi fim snap ki ktien ka Jong Blei mi tu fi snap ki ktien ka Jong Blei nga kran ki ktien ka Jong Blei ka ne ka janmit ba la fi snap ki ka ktien ka Jong Blei fi snap ya kaktien ka Jong try ba haba fi snap ya kaktien ka Jong try utrai itu ifi bon ki breu ki ngat bu Jisu de Blei hen kim jo snap ya kaktien ka Jong u la yalap da bon sin na Potternet ni la yalap la jan ahar jasin menta arhajar sin la si fi de we ne ki nong snap ngam kwa an pram fi re nga kren ka jingi ne ka janmit ka bamenta nga kren haba fi asmo ya kaktien ka Jong Blei snap ya kaktien ka Jong Blei ba haba fi snap ya kaktien ka Jong Blei fi long brot Jong try ba fi long brot Jong try utrai itu ifi hatu try mi thu ifi ui thu ifi nei kwa banong ifi utip ifi da ka kerteng nei tang ta ba snap ya ka ktien Jong try nga itu u syaitan utip yu try nei khlam snap de hen ta try dan ji isnei chu yu iki angal gi ba bot lang ba du try om dan isnei ki ba de han ta la bu khanang yu syaitan
Lasna ya ka beneng, lasna ya ka khndo nam ta jong ka jing sha lasna ya bun shakri u blei. Hendai ha ka sngi ka bawang am snap shu iktin jong blei. La shop no u na ta ka jaka. Bala penlong u. Syai u blei la pen krek ya ka du jok na kam ta jong u. Ka ba sungsi ka lang u blei ni sha la pen krek ka beneng ka jaka ka ba bastam. Ka jaka ka ba itnat tam ka jaka ka ba suk tam. Hendai kwa ban snap ya ka ktin ka jong blei. Dei hang ta namar ba shim la snap shu iktin jong blei. La pen krek u blei u bitar. Baru breu bam snap ya ka ktin ka jong u. U blei u long ru ba bitar. U blei u long ba bitar ba ka ktin ka jong blei ka ang. Kalong ka ba itriem man hap ho da kti ka jong u blei ba em. Kalong ka ba itriem. Mal ka ktin ka jong blei ka thu. Ba ha ka jing bitar ka jong blei la pen long ya ka do jok. Ha ka jing bitar ka jong blei la pen me ka ding. Dei hang ta ba la pen bitar u soi tan la pen bitar yo blei ba la pen long ya ka do jok la pen krek ru na ka ta jong u. Bat ya kita gi angel ka jong u. Kum chu bat ya kita king ki bam ka ngu ya ka ktin ka jong trai. Utrai mesti la pen krek ka do jok nam ta jong fi. Hendai la da fi film ka ngu. Ya ka ktin ka jong trai ka mo film dei gi lang brat jong u. Ba la film dei gi lang brat utrai mi thu e fi. Hang ni ka por ka bangan an kan kan mau ya ka e ka menteri rang ba. Upa e gi nong India ban le. Ning ka u om ba fin play ya ka zero balance. Play ya ka account ba kata compare la fi dan zero lele. Baru chisu ong ini ki kintin ong bala compare filong kat ba filong la filong zero khamat jong Blei compare pi la pop kan film dan ka wei ka hok ro Blei compare. Hendai pediang noi ba si sin ba fi pediang yu jisu. Ha ba fi pediang yau jisu. Ka babel ke thu ba ka sungi la tho i ka gerteng ke jong fi kitab jing im. Ka bot fi la play account ni ha beneng. Ba si sin ba fi la play account ha beneng lai thu ya ka gerteng ke jong fi ha beneng. But om tang man shu play ka gerteng reda deposit pat. Ya kata ka jingdan ke jong fi hang ta beneng. Ba kwa benong e fi ya ka e bangingi pelang ne ka bersai. Nai pelang ke berat lot chau trawo ju pelang e ka pop. Black money ke ong ma. Prime Minister ong na do 1st June hado 30th September ong declare your income ba fin yo jing map a. Kat tu kan fin yo map a la da pi pen banano ke jingdan ke jong fi. Henry ki breu ki shim sting. Ki breu ki ong ham lele. Ki breu ong ham lele. Henry habalaong laong. Ba ba ki mishim la snap ya ka ktin. Ka jong menteri rang ba haga praterik haga por khat arbaji ong ka tu ka pisa barok kala sange. Kala kot ba kam ya ikam shu. Ba kalong kam ju haga ju baken jaman sim. Nga kwa abnong e fi upen sange khat arbaji. Damit ba ka ktin ka jong Blei ka ong. Ba Blei unwan haga shiteng senya. U Jisu unwan haga shiteng senya. Ba na kwa abnong e fi ka ne ka jan mit ka Bantei ka e ka mga kren. Nga kren ya ka ktin ka jong Blei. U Blei ong kala ka bumut. Snap ya ka ktin ka jong u. Play account ha beneng compare filong kat ba filong. Bniang ya u kum ba filong. Baru try orang itu ya kerteng ke jong fi. Afi puli Yohanes lo menengkong kat ar ong rekat kita ke bla pediang ni ha gitu lai ka bor long ki kun ki jong Blei. Ha kita ke bla kam na ka do am na ka snam na ka man jong breu. Ha ki bla ka no Blei. Nga kwa no fi la fi pediang lai itu fi ke ne ka mit. Ha ka kitab jong ka jingim. Ba ka stien ke jong Blei jing ben pang. Ba dia ka headers ba ke jiap la brat chata ka pung ka ding. Ba dia ka ta ba mishim la shamba tho ha ka kitab jong ka jingim la brat lang ki she ka pung ka ding. Mishim la itu la brat ki she ka pung ka ding. Ba ka kwa ba no fi ba ne ka por ke de ka por. Ya ka bangingin ai tilot ya lade. La film pat pediang no Jisu kan ke miet. La film pat pediang no ane ke miet. Bang aku amno fi. Pediang bat bread lot ya ke baro ha declare ya ka pop jong fi ha pen benar lot baro. Kanang ba finyo ya ke jing map La aku amno fi la le kom ta. Kan ma ba ka singi jimi shar kan wan. U Jisu da ai da ka warning. U da ai da ka warning ong nga ha khmi ngala janwan ha khmi nga wan kloi ha khmi nga wan kloi. Ka bu ongan sapen kut no. Ya itu ki aka jong kan ka perthai. Ngan pen kot no hanrei bon ki brigi kinsting. Hanrei lada ka long kum ba ka long tu ka miet. Barok ki brigi kulmar ki yang lan kum ba ga ong ba ki yang lan kum ka ski jing bishar ka jin jar ka no. Kan no tam kan long ka jing jar ka ski ka ba Blei no bishar ya ne ka perthai. Ai ka bro ki fi ka ne ka ski. Snap ya ka ktin ka jong Blei. Pediang yu Jisu, ai tilot ya lade bat em ka jing em ka ba. Snap ya ka ktin ka jong Blei. Baru try ong lada fila snap filong kilang berat. Baru filong kilang berat u David wang. Finam kerdo. U David usung tu ya kajing kraw ke jong try wong. U try ulang nong up lang berat jangan nganong kerdo. Kini kisingi ke bakardo. Rela rafi bila pediang yu Jisu kamu nang penem. Udah nong up lang berat dia mau uban besar ya fi. Dia mau uban pendap ya fi. Dia mau uban lek ke kamba ke jing em ke jong fi. Bala rafi la pediang yu finam kerdo dah lei ru ke jing em ke jong fi. Finam kerdo. Wong utrai. Kong ga ktin ga jong Blei. Un nyalam fi un pentia fi ga jaka plang bar jengam un nyalam fi ro ki wa om ki jai ka JM ga jong fi kan sok.
Hapdeng gi jing at pelong, hapdeng gi jing syak kentig, hapdeng gi tagi eryong gi erlang thari gi be syak harwit shane shatai. Henre fi fin long ki besok. Kani ka perthai ka bang im ta kam dei syu ka perthai ka besok. Kali ka perthai ka jinjar, ka perthai ka be syak kenting. Nang ka benang fi la da fi dan hok trai fi long lang brat jong trai. Fin sok. Bar ka babel ka angune uji suang kita gilang brat jong ki skap ki tin jonga te mangang itu iki bat ki abot inga. Bat ki abot inga. Lada pipi day jong try, but if you bought you try, kaya ka jaka shong ka jong try, ka jaka shong ka jong try ka deka ket, bara ka ti ka man ka jong Blei kupa. Lada if you bought you jisu, pindan happening. Lada if you bought you jisu, not ki lang brat ki bought you, nang up lang brat baga nang up lang brat uya lam yaki, siya ka jaka ying shong ne, baga ka deka benang, ya ka wala pen kret na ka menta jong iwe piwe. But they hang tao ki slide down not jong fi to nget fi hanga to nget hok paro. Baru ong ini ki kintin ong haying pa jong adon shibun ki pulit chune. Lam tang ong fi ngalek men pen kret ka jaka fi. Ba nang dep pen kret ka jaka ngan wan shaw yo fi. Ba ka jaka ka ba ngangadon findan hang ta. Utau de Jesu ubala klani kini kintin but lada fi day uba snap ya ka tin ka jong try kini kamiet. Pilong kinong buat jong o. But pilong lang brat jong o. Baga kwa menang fi lada fi buat you try finum let chedu jok. Lada fi buat you try fin let chebening. But cakata ka jaka ka bo lapen kre. Ba udang yai pen kre ado menta bot ongan sawan. But ngala jan dep, ba ngala jan wan. Baga kwa menang fi hakani ka ski ka menta wanam syap tieng ya ki kana ham saya. Wanam syap tieng kita ki jing penting khat tempan. Wat ju tieng ki ba jaha ka perthai. Ken mau ya kani kum ki bangai ngem de ban syap tieng. Ka babel ka ong. Bakum ki bangai. U Blei shumla ahingi yung mensim ki jing syap tieng. Hena ula ahingi ka mensim ka bar ka jinget ba ka jingle adekar. Bangin im adekar ka kum ka tin ka jong Blei. Aman chu nget lut tang bala ong ba ka de ka tin ka jong Blei. Don sibun ki briu ki belap ki ka tin ka jong Blei. Hena kwa banong fi ka babel ka ong to tenjo yit ki mensim. Tenjo yit ki mensim lagi taki day no try. Le lagi day no baman. Fite u baman ula ban kren kum ba kren u Blei. U baman ula ban ya tu lopa kum ba ya tu u Blei. U baman ula ban le sibun ki kamba kum ba le u Blei. Ba de hentai kwa banong fi ka pen confused na ka pen kulmar ya ki bangai ru. Nget kumno sung tu ba de no Blei na kam de no Blei. Pet nga kwa banong fi la da fi kwa ban nget. Nget ya ka tin ka jong Blei. Nget ya ka tin ka jong Blei. Wanam nget hani ki tin jong ki breu. Mar kita ki breu ki ba pen syap ting fi kem day now try. Ngi dan nakalenti we are on marching on ngi march. Siya ka glory land. Ba no breu balay sa glory land. Tao breu balay aku land ro kano ka jingkemen. Ngiling siya ka glory land. Hallelujah. Ba kwa banong ya fi kat no ka jingkemen. Ba kadai ka tala daw breu kwa ban let sing no ka jing lilik ka sino ka jika ka basung tana ngangai. Ba ka mensim ju ka kende. Ba kwa banong ya fi la da fi tip ba fi let fi bot yo jisu ba fi let siya ka jika bu jisu udan ba kwa banong fi ka mensim ju fi kan kemen. La da ka mensim ju ka susi. Ka ba mot hi ba pimpat dai nong bot jong try. La mesin jopi ka ki ka slai. Pagka bumot ipimpat day nong bot jong try. Fi tieng iki jong ka perthai. La fi dang tieng ka bumot hi pim day nong bot jong try. Hallelujah. Bagi ko abanoy fi bagi kin jum Blei ka ong ne. Nga sutnat bagi ba iya ka ai ka bau Jesu ong u Jesu laban kelak tien. Ya ka ai ka bau Jesu kular ju thok ju lamler. Ya ka ai ka bau try ukuran ju kren ya ka bau harangai lan haler. U ong ne ki kin tien kom ne u ong. Mangate nga ai haki ya ka jing embam jukot. U Jesu ong la fi digi nong bot fi snap la fi digi lang brot fi snap ya ka tien. But om da ka tanga nga itu ya ki. But ki bot nga om da ka tau Jesu ong nga ai manga haki ya ka jing embam jikot. Hatu fil adan na me ka jing embam jikot. Bon ki kristan habang keli ka jing keli. Om fi sngo kum ne le fi dei nong pop na fi dang sngo nong pop na fi sngo ba kum no na yo ngi dei nong pop. Nga ko am no fi nong pop da ka tien ka ba fi kren ka babel ka ong da ka ta ka ba fi kren da ka tai la bi share fi. Kabamot himbat padiang yu try. Na marutaw banget o tin Blei kong way banget ho nam jat show na nyo jing imam jikot. La da fila nget how Jesus Christ. La da fila bot ya ka tin ka jo. La da fila snap ya ka tin ka jo. Fila bot you try wang ala ai fi ka jing imam jikot. But ka tin ka jo Blei kam kut tahang ta ka ong kum ne u Jesus ong. But kinam ya jat show la no ru. Lem ne way ru nam kini kan tet ya ki na ka ti jo nga. But finam ya jat show try. Fiting ya jat. La fi dang tieng ban jat no fi pat dei nong bot jong try la fi kwa ban ong ani ka por no pistor fi ong nga kwa ban ong fi ni ka wei snap yu ka tieng ka jong Blei bot yu Jesu ta ka miet la don ji sep tieng hukum tu jing sep tieng ka re na fi la fi dang tieng mrat klau nga kwa ban ong fi dang dei nong bot jong brat klau dei tong rao bot tieng yu kan rat
La fi ting merak klau mut fi dang deu nong bot jong merak klau. Syaitan dan nado mendo la dan nado mensua. Kam long lengok lagi. Ban ong bau syaitan udan menta. Ula dan nado mendai. Badan si bon ba ki breu ki bla bot yu ki dan hadu jok menta. Kam dai hado mena priang yu tau dak merak klau ban poi sha du jok. Bon ba ki breu ro ki la dan hadu jok ki linear hado menta. Bang kwa menong fi am ki breu hadu jok. Ki kwa yo snow ka kubo ka jing pedem sai sisien. Ki kwa men yo snow ina ka ktien ka ban ong kela ka bemut. Hadu jok yang ai kwa ni snow genting sin kong kala ko ngi kwa banda kala shisha. Ngi kwa banda kala shisha. Ndrai ka basusi ka lamba ki bre ka badah ne perthai. La da ki snow yang ktien ong kala ka bemut ka offen ye ki. Ka pen mong ye ki no Blei ngin skala ka mut ngi biang ngi hok ngi riu Blei. Ka kwa ba fi. La da ma fi dan hadu jok am fi na kwa yo snow ni ka gentien sa sisin. Urus pa udan hadu jok. Ulas ras udan ka Shadam ka jong Abraham. Ukwa ban kelaka bemut henry mlak syuk na marula long ubekelut nakat bau dang im. Kelaka bemut kelut kalong ka pamala fi le kelut. Kalong ka pamaya fi do kata-kata. Kani ka ktien ka jong trai ka bakran fi kani ka mit. Baru trai ong bat kina me jot syuk la no lam ne we ru unum kini kan tat iki na ka kti jonga. Haleluya. La fi la dei ki nong bot ki jong trai. Onam dan manoru ubalaban kini no fi na ka kti ka jong Jesus. Oh haleluya ban nga haleluya. Nga kwa bano fi la da fi dan bat utrai onom la da lele ban IT no fi hau syaitan. La fi la long ba snap ya ktien. La fi long ba it ho ya trai. Ba bot ya trai. Uba IT lot ya la de hau trai. Nga kwa bano fi utrai da lele ru onom IT no fi hau syaitan. Utrai da lele onom IT no fi saka jingyap, saka jingjar, saka jingjat. But om da kata, kaktin ka jong Blei ka ong ni, bau Jisu ong ini kikintin. Ukpa jonga, ubala IT ya kihanga. Ulong uba kam krau ya baro. But om dan ubala ban kini kan tap ya kina kaktiu tau ukpa jonga. Jisu ong ini kikintin ong nganam syak da lele ban kini na kakti jonga. Ngidon na kakti ka jong Jisu Christ. Ngidon na kakti ka jong ukpa. Bala kwa banong fi ukpa unam IT na la jong ukon jong o. Siya ka jing yap. Ona mai tino ala jong kun jong o. Siya ka jing penjat. Lada fi de ukpa ngatip pis ngutu bahaya kata. Lada ukun jong fi udan ka jing ma nganget pin yap ru nam tau kun tam pelat em ya o. Lada fi de tau ukpa. Oba it chisha. Pim salia ban le ai nam tau kun. Pin de la de ru pim salia tam bau kun jong fi un lat em. Tam bau kun jong fi un yo ya ka jing pelat. Nga kwa banoy fi kani ka janmit ka mtala la fidei ki kun ki jong trai. Kan mabu trai da lele ru onam IT no ya fi sa kakti jong syaitan. Fi ting wanam ting. Fi so huslai wanam su huslai sure. Em ka jing em jong ka jing kemen. Kakti ka jong Blei kong Philippine no basao da khat basao kong. To ya kemen no out trai ala ka sngi tinga ang pat to ya kemen. Ka Bible kalam ang tong in ya susi no ka Bible kalam ang tong in ya quick huslai la ne bangin ya kende men sim ki jong ni ka perthai utrai ong ka Bible ka ong kan puli ma sai sin ka ong Philippi sao sao ong wat quick huslai na ka dono jong fi Philippi kong te kaman no utrai la ka sngi tinga ong pat to ya kaman Jisu ang wat quick huslai baktin jong Blei kong wat ship ting bangni ka kentin wat ship ting ka don do lai spa and refusan sin ka Bible lai spa and refusan sin ka Bible kong wat ship ting Ukran you know ya kita gibreu ki jong o Ukran you know Ukran kita gibreu ki sngap ki tin jong gibreu ki sngap ki nam ship ting gibreu ki bam sngap ki ship ting but ka Bible ka ong ka kentin bala fis puli ka jimpen pau ka long balai ka khat bispo nga sngot tanat ban puli ne ka kentin mo trai ong kom ne Naba para ris kam ya kaktin ka jingya sya jonga. Tingarung anri kendong ya pa. Naga ka por ka jing tenjo ika ban sa jalong ka perthai. Baro ka way ban tenjo kanyi ta ki besyong ha ka kendau ka babal ka ong bu try ong ni ka kentin wong. Naba para ris kam ya kaktin ka jingya sya jonga. Lada ma pa pala yai sya bar kaktin jonga. Lada pa pala yai ne bar kaktin jonga. Pang ni ka balang ba kwa banong fi kam dei ka balang Katolik kam dei ka pelang Presbyterian no ka balang. Kabalang day mga aban mafi ladangi ngilay snap yung kaktian ka jong try. Kababal ka ang ngababang ilaris kem yung kaktian ka jong try pagkadaanot ka jongi. Ladang ilabat scam yung kaktian ka jong try. Ban kongo yung kaktian ka jong Blei kumba ka kalong. Bat kumba ka ka ong. Bat kumba ka ka kwa ingi bangin long.
Ladang ila snap ya ketin ke jong blei. Namar ngila ri kendang ya tak ketin ke jingsha. Wangan ri kendang ya firu. Wangan ri kendang ya firu. Ngan ri kendang ya firu wang try. Aga por ke jing tenjo. Ya ka perthai on tenjo, anu try wangan ri kendang. Kata ke jing tenjo ka masa jalong aga perthai bara ko wei. Man tenjo ken gi besong aga kendau. Utrai on dekat kat wei hakmi ngawan keloi. Tobat scam ya kata ka padan ba uno ro onom shim na ta ka pan snget jong fa. Hallelujah. Hallelujah. Ka kam nong ife ke ne ka janmit ka mental la fila snap ne ka tin ke jong trai. Wanam ship ting sho. Jaga ba ja, long ka ba long ke jing em ke jong fi. Wat nam snow ship ting. Long kat ba long, jagat ba ja, kemen how try. Kemen how try, shania how try. Ka tin ke jong blei Jeremiah khat nyo ka khat man nyo gong. Suk utau breu ba shania how try ba uba ka jing shania jong u long try. Suk breu ba shania how try. Wanam shania hagi ege jong ne perthai wanam shania aga bank account ke jong fi wanam shania IT lock jong fi wanam shania agi kon jong fi wanam shania aga balang ke jong fi wanam shania hanu shania how try. Suk utau breu. Blessed is the man who trusts in the Lord. Ang ketin ke jong blei. Long bala kirku. Lani long ba suk utau breu. Uba shania how try. Ani ka pon ka kwa ban dwai nam ta jong fi. Fi sngo ku slai palat nganget. Fi sngo ling aga man sim. Fi sngo ship ting. Ya ka lawe ke jing em ke jong fi. Ani kwa ban ong fi ke ne ka miet. Namo try u eat fi. Wai ne ka kubor ke ne ka miet. U David Wong la ka yat ya ka tem ka sungim ka jing yap. Nganom ship ting ke basneo. Lada fi ben yat ya ka tem ka sungim ka jing yap. Lada fi yat nang taru wanam ship ting ke basneo. U try long ringkat bar fi wong. La fi yat la magi ngan long ringkat bar fi. La fi yat la magi wa nganom e no fi. Ngan dan ringkat bar fi. Kinam telap ya fi kita ki wa. Fi yat la magading fi nom ing lam ne ki telit de kinam la ban jilia fi. Kata lagi jukular ke jong try. Wong no Jesu. Wong na Hebrew la makhat lai dekat basan kong. Nganom e no fi de le nganom lendet no fi de le. Balai namar fi de ki nong bot ke jong o. Balai ba fi de ka lang brot ke jong o. Try tip ka Bible ke thu la ka ja ka wei ka lang brot u e ki khandai phundai ban le wa de ka wei ka lang brot. Bat kata ka long ka ba kodor ka jing em ka jong i hau try. Baru Blei bu tahu ini, ngakwa banong ifi the prized possession. Ne kata ka jing dan ka ba kornor tamba u Blei u dan ha kata ka jing long Blei ka jong u. Kam de ke galaxy, kam de ke jing tahu ke ba crowd ki klor ke ba crowd ke ba pelagi. Ndai ngakwa banong ifi ba ke jing dan ka ba kornor tam ka ba Blei u dan ka dei manga ban ba fi. Ngide ki prized possession ke jong u Blei. Ula tahu itieng, bula tahu pelangi. Ban ngide ki ba kornor ke jong u Blei. Wala ba tip ya ka wai puin yo clear ba ka clear ke jong fi ha wai yo clear blai tip ha wai ka si yo blai tip ngai kwa no fi la na fi dan yo clear ha clear ke jong fi film la ban yo tu yo clear film tip ru ka no tli yo clear vi na clear je fi ne fi tip na film tip am film tip ka no tli yo clear vi na clear jong fi ngai kwa ba no fi bo blai tip yo wai puin yo clear vi na clear ke jong fi ka ba mut he u blai tip kham ba yo fi ban ne ka i ka ba fi tip ila de u blai kham tip kham ba ya fi ban ne ka ai ka ba fi tip ila de Deh tam dan kaman kuslai lo jeng jeng emjungi. Kau kuslai ke long ini, ini ban bot yo terakhir. Man ngap yo ketien ke jong Blei. Blei wang kum nasa isin, wang kalah ke bemot. IT lot, kau ngok lot yo ketien ke jong Blei. Ngi ju alap hai ke tar mar ketien jong Blei ke ong. Apa pi kalah bemot le cek ke jing pen baptis. Kam dei ke ketien jong agata, ka dei ke ketien ke jong terakhir. Apa le cek ke jing pen baptis. Ndei ban suta efi, ndei dei ban pen ngam ya fi. Fila ban sungungia enga ndei kata ka dei ke ketien ke jong Blei. Nga iit ya fi nga kran ya ketien ke jong Blei. Namar tang kita gi bade ki nong bot ki jong Jesus Christ ki snap ya ketien ke jong. Lara phim snap ko mot phim dei te. Kongo yo try. Pediang yo ka ne kamit. Let ka jing ben baptist. Pediang yo wan sim ma khoi. Ka Bible kong ta bom dan yo man sim Christ dei jong Christ. Sya ka ji kai jong ki apostol. Sya ka ji kai jong ki shagri ke jong try. Ba nang ta phin la ben long pat ki nong job man sim. Bu try kwa if even long kita kin ki basai so ag hima ga jong nga kwa ban doi nga kamit kwa ban long ki basai so pi kwa ban long ki brio ki ba kai balar kam ha ki hima ga jong Blei pi kwa ban long sha ki lang brot ya ka ba utrai le ki kamba nga kwa ban long fi nga kamit pediang sha utrai la dan pediang utrai pediang no nga kamit yo ban nga kamit ka ba khat do ko momentu ka sngi pratrik ha ka por prabaje declare u prime minister ba ka pisala akut ndo mta kamit nga kwa ban fi yo ba utrai u declare mta kamit ka akut Yo bias ngoi ni ka kubor ka las, ka kubor ka bagado ka jim ka jong fi. Yo ba film dan lat show de kumwe.
Yo bakal shy ka man show. Yo pe mi small show da ka we pa ka kubo ban on kala ka bamut. Nga kwa no fi ne ka miet chim ya ka kabu ban biang yu try. Ka ne ka kabu ka ba crowd o Blei play fi. Ngini dua ka ne ka miet ka ta bot na din jonga. Pediang yu Jesus ngap ne ka tien. Ka ne ka jing ka ku ka Blei ku fi. Ka jing penem ka ka jing a la show I fi free. Pediang. Habu I fi. Habu I fi pediang a fi shi yo a. Dan ba I give you feel of you pediang fi do a. Bau tao nong ai em un ai no shaway ki ba pediang. Ma kwa ba no fi ne ka tien kam dei nam ta jono ka dei nam ta jong fi ba ngangai ka ne ka miet fi pediang yau try. Fi pediang yau Jesus Christ ngin dwai. Kabri kemat jong fi bot na din jong ani ke jing dwai. On try Jesus. Nga pla ba galong unang pop over crowd. Map igi pop jong a try. Nga pen benalot igi pop jong a ngani ka miet. Try nga pediang ye me. Thọ ika kerteng ke jong kitab jong ke jing em. Manado ni kamiet menlong utrai jong Ngap diang em ko menong pen em. Utrai baru Blei baru em baru nong ap lang berat jong Try penon kam yang yalam yang pen slek yang hikai yang pen jana yang pen chat bor yang pen scam yang hagar tengul Jesu. Amen. Ngangai la fila duai ban nga ni jing duai. Ya kerteng jong fila register ka ni miet ha kitab jong jing bat kam kut tang ni re yat lot kat kum ka tin ka jong Blei pen ko ngo lot ya le de kat kum ka tin ka jong Blei ban nga ka banong fi fila e kata namar ba fi fim ban se fila e kata namar ba fi et yo trai la da ka dei na ka jing ban se utrai nung pediang ni kata ni le namar ba fi et yo trai hallelujah ni dwai ni ka pos ajusien hallelujah kerteng jong Jesu ngada keren ko try hallelujah ke jing pelat nga keren ke jing pensla nga keren ko try ya kata ka bar ke jom ko try kada hiam hag ni ki khon ke jom ke jing pensla ke jom try na do kli do ke jat ke do tu me da kta ki ka ni ka miet ablai ba ke jing em ke jom ki ka nom long shot kum jo ke jing em ke jom ki ka wan ke transformation ablai hallelujah me impact ke jing em ke jom ki ko try da ka tin ke jom ablai ba nga ngai ko try ki nom ya shot ki ba sakma ki nom ya shot try kum kita ki ba ya hal ke jom ke lenti na ka ni ka miet ke ni ka tin ke jom ka ba khat ong tawan bangangai ko try me khat iki ablai kan kamiet try kan iki lang berat ko try ki bala jano andre me wan wat iki ko blai ba try nga sngongo try ki sngongo ki tin ki jama kan kamiet ba sngongo ki la pediang me ko try kan kamiet try nga sngongo ko try ka bala le ki kamba ko jing penem ko ba crowd jing penem ko ba crowd ba try ka jing penem ko jama ka kamba ko ba crowd tam nga sngongo iki ta ko try ka bala le kan kamiet hallelujah try ka doi do kan kamiet me pendap iki do men sim da ka bar ka jing slak ka jama try bakin shakri me kin yaro me kin pen crowd ya ka kerteng ke jom ko try kin em ko try kung ki brew ki ba kmen namar ba memala pen em ki ba sngongo namar memala pelat ki na ka dujok try kin em na ka man sim ko try jong ka jing kmen ba try ba kin tip ya kene ba la pen kre ke ja kana mata jong ki we hallelujah ngara kren ki man sim jong ka jing kelut ki man sim jong ka jing matla ki man sim jong ki e do barok ki long ba ken rea ha ka mi try nga kren ni restoration nga kren ko try ki healing nga kren ko try ki redemption ki jama nga kren ko try hallelujah ka jing pelat ka jom ko try hallelujah ka jing pelat ka jom ko try ni ki khon ki jome na ka bendi na ka jing sha khom baro hallelujah ngai ngo me ko try ka bor ka jome ka tu ha ka ni ka miet ha try hallelujah ki ba pang ka bichi tom ha ni ka miet yo khia ha ka teng ka jong ji sunga pediang ba ka jing yam sdam try la pen khia hallelujah ka pediang ba ka bor ka song si ka la kan ria ba ka jing kan ka jome ka wan na do ni ka miet try ki break ka shutting try ma ai ki ko try ka jing slor hallelujah na do ni ka miet ka mamenta ki nom song shutting ki nom song shot try ya ta ka bor ko try ka ba pen ki ko try oh hallelujah ban pai no on me ablai hallelujah try han rekin yang scam me ngasngo kin yang scam ka tin ka jama try ma ka tin ka jama long mau siang ba scam ngasngo ko try hallelujah me dei mau Jesus ngasngo me la pen kya me pelat me pen thmai nget ko try ka ba na do ni ka miet ka long ki e ki ba thmai ha ka jing im ni ki khon ki jama ngasngo me la pen kya me pelat ki me man sim ha ka teng Jesus amen but amen try kur khui fi ni ka miet bat nga da sngo shi sha ya ka jing pen slek ka jong try ni ka pol ka dan ka jing pen slek ya ka ba try pen slek ban pelai fi na ka lengkor jong baman ban pelai fi na ka lengkor ka chip ting ban pelai fi na ka lengkor jong saitan ban pelai fi na ka lengkor jong ka jing dom hallelujah ban nga ai ngo yo Blei ka na ka miet na maru e fi do ka ta bala da fi nang nan kam shu ban sngo thu you Jesus Christ wat nom sngo le raj man phone ni number ka ba fi he ka screen ka jong fi phone ni dan ni ban dry nam ta jong fi ban ya slok ba fi ban ai shu ka tin ka jong Blei ba fi vin klanya ka jing ba fin so thu ka tin ka jong Blei ba fin emma ka tin ka jong Blei ngen se kin do ba ka por try ka jing sok unda ka khu fi ko Blei shibun but amen